Ni dalam baro yang sebaru nak kita kini kino isyukri kita try ki pastor kini ilap jongi rang ba jong kabalang anta ki bahayeng hasem nagaliang jong nga lewan nasta sora ba kum joro ki bahayeng hasem ni ngori kene kur ki jat jong ba umut ba ki perlok baro ki bidon han kapor ki parangai tanung semua ublay bang ai ublay bi baro ba pelai kapor ba korol jong hi bandon kumang kapor ba kerpang nang pe khun pe i jongi kumta da ka basmango e bi ngi pau kum ka yeng sem bakat no ublay de ang kar khuri bi namar bila ai kapor ba korol jong hi ngai na pe pai sibet ublay kar khu na ka du kapor kisni baro jong ki jing jong hi perlok ba jodong ba anta ki bahayeng sem parangai pastor kini lam jongi ro nang ba i le ki ki ublay man ngi jam ka jing jongi tanung ismo siya ka jing kraw jong ta bang na yo ban ma ka jing jongi kum no so spa jong ka jing jongi tedang ni kente bukan dia nang ta ko ram play ko play baro ki klor kaple bertat kerhubat baro ki pen pau ya kabor pelacong me men sim jonga karwai da ching ya rong aple apahalau masim bonchat itenar ngasyo baki yarwai ki surbatian abang ape nagliar ki lumba pengan chimpo bache iping jong kamarian mensim jonga karwai da ching yaro akat nufrau melong ape Semua dengan pendam nak kecing duai, kan dia akan pulih nak keting ke jong keleng, kata nak kesam ke baci sepakat drill, ketkot ke bakat ar, aduh ke bakat saw, kesam ke baci sepakat drill, ketkot ke bakat ar, aduh ke bakat saw, di kentin ke bangkum ni. Ngan iPad ayu hau terai nama kecing lek bahar jong u barok yang ngan simken ye ke kuri kecing penim, bat ngan kot kerpat ye ke kerteng uterai, ye lagi kecing kular ngan pendap hau terai, akmat upai pa. Jong ubarok ken kini gede tin ki jong lengin pendam chua ni aingo yang mi kendra pa kodor sa chi sen pat lambaga ni kanok pai sngi ke bamenta ke bamile yalam na ke benta ke jong iwei pai wei ke bangidon na ke ni ke ying jong ni ke shakri ki jomi bat kham tam e ke bamile yo pan kerku na ke benta iba bamut bat na ke benta idabet ke bakile yo pan pendap ki ke jing shong kurim kecing itu kuat khmat ubriu bat kham tam khmat jong bat hang ni kapor ke bamenta kidon hang ni kumni ya ka bangi yo ban shakri yami namar ka jingker khu ka jomi ha ka jing im ka jongki belakar khu ki lamba ka jing kot ka jing khia belakar khu ki ka bamela pendap penbiang ka jing don kam baro jong ka jing im ka jongki bat ha ka ni kanok pai jong ni ka sni ka bamenta ni don hang ni ya ka bangin yo pan ya sngengu lang ringkat patki ya ka jing le paha ki jong ni baro trai kum ta ka ni ka no pai jo ka ni ka sni ya ban duai bat bang yo pan ai ngu ya mi ya ki jing le paha ki jong ni pat ki jing isle ki jong ni ra duai kum ka tin ke jong ni ka por ka pa yo pan ya thu yang ni bagi ni ki shakri ki jong ni ha ka ba mi yo pan kerku na ka benta ka jong ki bat ke ka ba ki lokula ka ma jong ni ya kabakin yo pan pendap ya kata bat ni ai nguru ya mesi kisen na bagani ka por ka bamenta ka bamela kerku hoy mena step ka bang yo i yo islam bat menta jamit kes yo i ki kerku ka jomi basa kisen pat ka bamela ai ya ka mariang ka babi pat ka babiang
Bat kentang ni kapor ke bamita ke bangitan hang ni ke bangin yapan syakri yami. La duai hidup kijing ruai kijing duai. Maruban yo sengau lam kin ke jomi lam ni kimat ke bamita. Bahkan dalam ke jing berku na ke benta kini ki arngut ki syakri ki jomi. Badang kita ke ying ke sem bat ke benta jomi ibai piwe. Ya kini la duai ke bapan ke keteng ke jomi Jesus Christ. Amen. Kani kapor ke pemerintah liawan lang kesisin ya kebanyakan kemen mereka dapat ki hari ke job joki kebikuan sama dan yo ya ke joki tiu kuriam ke badan buram nakaliang jom nasa isin ay ka congratulations nam ta joki para ombud welcome to the married group mo so kemen hari kapor bang ya don kat ni oi hak kendai terik ro la don ke sing somo Jadi dua songo, jadi sen ke banyak pelong kalong bukan. Aingu you play, bau play lari. Ya ke jingat nanti ke joki kum kikun sama ban boy sekat hong ada juyem. Kata kalong ada shock ada shongman. Kapa pedat burong yau play. Hari ni ke jangan pat diduan saya sen pat ya ke ban aingu you try. Bau play ulalong rekat bagi ni argon. Haga ban layo ya ke ban saki haga shipau terik. Ya ka jing tay ka juki ya ka longyeng ka batamay ha ka jing don rekat ka jang try. Ini Atrai, ya kiban
ตัวเป็นดอกเกี่ยวจีดอนกำงานกษีหาจิงรองเสียงเล่นเอียงมันยากยิ่งเรียกอะไรกัน Te ni kong nak kaliang cisang samla pau sup kau blai kumi hani kapur mata ngi yok wan lang hani kapur hani ka ying shakri ki jong blai ting ba ka ching ya tho shong krim chu ba mut ba i kong dapat chanai mika dapat chanai ling dok mong plan te nak kaliang samla ngi ai ka blai pi baro arngut ya ka ba pi yon pendap ne kam ka bentang ak ba pi wan ra ya ka Buram om tanya ke yang kesem copi, review om banera, ya ke buram cukup balang, kamtam, ya ke jingsang samla ke jongi. Jadi kalian yang samlangi ai ke play pi, dengan sekarang play banyak berkerku, ya ke jingem ke jopi banan ni sekmat, hapi New York bantai, ya ke long yang bertemai ke jongpi, haba kini ki kun kintai, ki kun sinrang, ki ban yakit ya ba ai kamu cuk play, kumba pilih ban, yakit ya ba ya kamu cuk play hakin ke balang ke jongi, bakum curu ikong, dapat bila ikit yo ban ikit kam. Blai semua pelang, tengah blai ni kurku limpa kajian kesemu congpi, apa nang lak susu ban permi ikun pat, kiban yakit ya ba ikam cong blai hak balang ba pidon. Ting nak kalian sesemlang pau cusu bakrau blai, ba kecing mana bakrau hak ba iba ba mut la yon pendap ini kam kentang. Oh long uhemen, la kalong hakarta, la ni la kalong hacing skri blai. Ya long iba dan rekat bat ni hakil yang baro oi ilayo ban hikai ayo ban yalam ingi iwe baro kacing long gajung i hakaba im shumlong briu baskap ni briu balik cengai nangi iwe ndai dong briu iba parya briu iba kloy ban ai musim di briu bakloy ban jacan bat ni kum ki prasamla oi limba kacing pendep chung i nei kam kentang liba chung stok sangkrim chung i kapan i ya kan uksa yang i ba habun bahadian bangin yo ban buat pat ya ke ai ke ba yo ban le habai dai bat kecing trai kam jong blai i ba mut i dai briu beli yo ban trai hoi bala pat sim ka kam naduk kam swan rei sai don tengkat ba ci sang samla rei ke ai ke ba yo ban ya trai kalong nadu usnam ajar khat yo ha ka ba yo ban sim ti kum wai serman jong ci sang samla pat hadu usnam ajar puar nang tapat usnam acar puar hadu usnam acar pesan yo ban sim tipat kum u chairman jong kajing sang samla padang taru le yo ban long kum u asistan musik direktur haki usnam acar khanyo hadu acar puar bat kum tapat yo ban sim pat ya kam ku u musik direktur hakas nam acar puar bat hadu sim snam handai kajing oi kam dei bi no i chang hikai cerwai hidang long pat uno hikai cerwai hadu kini ski bamta ngait skam ne sekmat ru sayop ni shementa kat ki por brang sha ban yo bandom ya kacing sang samla chongi ban hikai ching hikai cerwai chongi oh ya kacing ya tre ya kam chong blai ba bamut long briu uba ai tilot ya kam chong blai kata kam dei ka ba tang nak tien rek ngi brong yo saki la kalong nak kalian chongi kum samla ni wat ki pararong ba ki long mi lo paru ki i ya ching shim khia ka chong i ya kam chong blai ba kam chu ching ai tilot bat ilong ru briu bakit kle ya kam ko chong blai i habang ibu kanu no kam ka kam ko long bajob beringi sakhi ru khaliang ching sang samlang i ba la yo ban tre shibun ki kam ling ba ka ching don chung i ilong briu bala ban ai ching mut ilong briu bala ru hakum do ban le ki ai batmai ban i ki ai chon kam po ka balang abang la ban baha hapo ka ching sang samla chung i la ni ha ka balang ru tengai skam ba blai ling ba ka ching kerku ke uling bacang poi jong pi hak pok buram ling ba ka ching thok shang krim ku jong pi blai pan unang kerku ha chi lorong ba ka jong pi ha pinang trai shu ikam jong blai ha ka chaka ba pidon ha ba blai na pakraw ikam chu ling ba ka jong pi ba ngai ru ka balang pok mok plang ling ba ka don ching don jong pi ka long ka ching kerku ba ching ker pa ru na ka liang jong i kum ka chi sang samla ba phenom ching samla jong i oi ulong sha ka ching kerku ya ka balang jong i ling ba ka ching don chung ba mut pok ka balang te ngai ling ba ka ching don chung i na ni khmat ru nang la susu kumbal lang nang kiu ko dan ke lorong ba ngai ru ke acing bot kana khamsan ha ka ching ya shakri ya kam chong blai te na ka liang chung yu ching samla sai sien pat ai ko blai ya phi o blai nang ikor khu ke chi em thma ka chong phi te
hani ka por mata da ka liang chang samla chang irung idan I ching ai subhana nam ta ka chong phi te hani ka por ngam khot ye organizing secretary chong chang samla ni ban wan shakmat bat agar pat ru ki pra samla chong chang samla la dan hanu no ka chaka ken thai vision rang sabhawan yang kum ka dak ching dan snok ti lang chong ni So baban khot naga jia seng samla circle maurin keneng ya ka bagi yo ban ai kentin ke jongki ni pot ni ai ngui blai hani ka por chong ka chanmit iba mantai ya ka ba yu badon hani ka ying chu shakri jong trai nang ba iba bamut kumne bing long manta ya ka ching lorong kat jong trai ya ka ching im jong iba bat kum ka ching seng samla circle marokanang ni dap dang ching kemen ba krau sing ban ai ngui blai ya ka ching lorong kat ka jong trai ya ka ching seng samla ka jong i kum ka circle marokanang tena ka liang ka ching seng circle marong kenang ke kitbox kiruyang ipi ba pi layu ban poi sing ke burom ba ha jing long samla jong pi ban pendap ya kan deka jing tho kan tiu kurim ke burom kamacung belai bat kum ka ching seng samla ka ai ku belai kerpang ipi ya ki kam ki ba pi layu ban trai ha ni snam ki baladap kum ban sipan kan mau ba I ba bomot seri yo ban trai ya ka kam jong try hapo jong circle ilolong way udukhat jong ka masuk tim jong ka circle marokanang hagi senam ki baladap lightly hagi tem yo ban kit ya kam jong try leng ba ka jing sang samla ban yo mayalam ya ka jing ruai hapo jong ka circle marokanang bat ilolong usyakri jong try mai kit ya kam jong try leng ba ila long ru music director hagi sisni tem siteng hakaba iyo ban tray ya kam jong try lang ba kum ka kerdan music director beli mo kui pi ba ya ka jing im jong pi banang ni sikmat botran yo ban ra pi ha ka jing im macam sem ba rengkat ba ka ying ka sem ba thamai bi pi ban tai botran yo ma ka kui ya ka ying ka sem jong pi ba bat kong tena ka liang ka jing seng samla kam don ni ai sibur ki kintin dan tang kita ki kintin ban ya thu pi ku gi pramek ka ying ka sem ya ka jing tray jong syakri jong try ki kam peladap tena ka liang jing seng samla dan ban IP te khot ya I treasurer jong ka jing seng samla ban ai wan wara yang ni jing ai seng pai ibaคุณนักบันตาจุกิยอบันเกี้ยวหากยังบันตังกระจงตรายบันเตยกระลองยังลองเซมหากในกระปอร์กบันตายังหางในนักเลี้ยงจงกับมิวสิกทีมจากดิสตริกไฮเดนประเดงแต่บันเป็นเป้ายังกระจงเสียงงูบันไอกินตินไอคุบเลยนักบันตาจงกินอารงุดอิบะบะมุดชัวสรีบัดอีกองดับเบิลชนายลิงดอคินเดชพังอิบะบะมุดชัวสรีมาอีเดอีเอ็กซ์มิวสิกดีเรคเตอร์จงดิสตริกไฮเดนประเดงแต่ละลองจิงกระคุยชิบุนนักบันตาจงดิสตริกจงอีla nok senjang nak kebentar ji kum ke distrik la kelong ha barok kiliang kam tam hai ke bagi jing ruai mai ila nok senjang shibun nak kebentar ji la long ke jing kerku leng ba jong i wat om tang nak kebentar ji ki dekat jong music team henry ba barok ke distrik ki sakhi ya kata ba mai la long jing kerku nak kebentar ji lang barok
te hakni ke por ka mentang yang ban keren ya ki kentien ai khu blai na ka benta jong i ngi pen pau ya ke jing ngongu yo turai ya ka bau turai lo den ringkat na ka benta ke sngi ka bakar pang ka ba dan buram jong i le sing la ben ong hakni ke shipau terik kat aduk ni ke por ka menta tengi yang hakni pan ai khu blai le se ki kentien ki kerku kerdo na ka benta jong pi na ka liang ji kum ka music team ngi shem ya kani ka lat ban ai khu blai kerpang na ka benta jong pi ba le se ban pen pau ya ke jing ngongu yo turai bau turai lo ri kendong na ka benta ke jing yem jong pi kat haduk kani ke por ka bementa ka ba pilio ban pendep ya bantai ya kalong yang sem hagi yang kentang ke jong turai kalau long kenuksa ka ba bhan na ka benta jing kum ki samla bangin but ya kenuksa ka ba pi pilapen i na ka benta jong i ma i dei i balai le se i bai tho hapdeng nadup ngila form ya kani ka team jing i kum ka music team jong ka district Harim Pedeng ma i le dei i ba balai ha ka jing kentiu kurim le se bat ru ha kani ka por ka menta na ka liang ji kum ka music team i ai ki kentien kerku kerdo na ka benta jong pi bau blai unong yo ban kerku na ka benta jong pi ba haba pi plio ban tei ya kan long ying long sem batmai inget bau trai yo ban kerku yu pi la ka long ha jing ko jing khia la ka long ru ha ka jing iet ka jing long ko wei ha pedeng jong pi arngut bat ru ba u blai unong kerku yu pi ha ki kam ki jam ki jing trai jing ta jong pi ken roi purum pare ken man pha kum bau trai lo ringkat na ka benta jong ki por baro bari ngai skem bau trai unong yalam na ka benta jong om tang kata henrai kum ba pi pila ai lene pila pen i nuksa ka ba hakini ki por ki lalet no ma pitre shirham na ka benta ka kam ka jong turai ninget ba blai no yo ban ker khun na ka benta jong pi ba penang la ban troi kham pha na ka benta ka kam ka jong turai haki por ba rob bat unang yalam unang ker khu bat unang ker khu na ka benta jong pi ha ka jing em ka man la ka sngi le singet ba kani kam dei ka sincham ka ba khadu na ka benta jong pi ban shakri ha ka liang jong jing ruai henrai ngi kermen ba nang ni shakmat ngi kermen ba shipun ki sur jing ruwa ki pen mi ki long ki jing kerku na ka benta jong ki pra bangai te hakni ka por kam de ka por na ka benta jing ban keren shipun ki kentien te ngi don ru ka jing a na ka liang jikum ka music team jong district Harim Pedeng na khot ya ki members jong ka music team kat ki badan hakni ka por le se pila ban wan chini shikmat ban a ya ka jing a hakni ka por ka menta ngai ba penyo ban pediang ya ka jing a jing la ka long ka brit ni ka bakrau ha ibore brit jong ka jing la jing i pen pediang ya ka ngakot ya kini members ngiyok wan sini syakmat te kublai shibon yigini ki kun samla baro ki bale kalapan kemen yang kum ki nongkit kam hak district bat nganget ya ki prabanget hi baro abanyo snow ya kajing ya kene ka kubor ka pakemen na kabenta ni samla i pamut i bala boy si kajing kentiu ka badan burom kentiu kurim ka badan burom ha kane ka shipo tere ka ba kesengi ka baladap teknik ka por ka mentana ka liang jungi ngim don isu ban keren tang sikinten argentin nga kuwa ban ai kublei nengkong ai ki kimi ki pa ki bla sei ki kun ki ba ichi sha utrai kom iba bamut ki bang yu i ka district kom bang li sngo ki nong kren ki ba sikmat ngam ban shu ki ju ila long shisha ka jingkar khu om tang ki samla handai wat ha ka jingeseng district pelun district rangba ila long ka jingkar khu ka ba khrau ban yalam ki kun samla kom leaders uba biang bha ban yalam ya ki kun samla lagalong hakarwai lagalong hakatem lagalong hakanu ka jing sekri ya ka kam ka jong blai hak district tementa ila poi sika kedan jong jing longrong ba kitbok riang ye i nang ne sikmat bai nang ai ka jing sekri ka wa khamba shu ha bat ban ai ka jing etrelang bat ngi kum ka district rang ba hi barak ka wei ban pentulun ni ka kam ka jong blai hak ni ka district nganget ba kumbang leyo ban ya slok ban kren bat i
warla ila poi syakam jengai naga distrik jongi siapa naga distrik arengis ngutu ba indang yai don berbor bangi dengan ngej kamba inla banang ya ai kakti kamon kakti kadiang bangi ke distrik ban pentulon yigi kam ke jong blai hagani ke distrik te kublai sibun ba bat dikumju I davet blai nong ai pi ke jingko jingkhia bat kemen sim banang e kamba ya blai hagajing syakri ya blai thagani ko por ngam don e shu te kublai sibun ngakit bok ke riang pi pin man baha pin roi ker hai nang ne shikman ha kamet bat khamtam ha kemen sim te ngiru kum ki ngiwan hang ne tang ki office bearers katokan ne te ngakar pat ki member na ka office district ki badan hang ne soba ban wan lang hang ne bat I chairman en yo ban wan ra ke jing ai ka bret ke jongi na ka liang jong ki office bearers soba ban wan lang hang ne tangom kadak jong ka jing ai subha bat kit bok riang ya ke ying ka pathamai jongi umut taiwan lang ma Kerpang na kabenta kini ki arngut ki khon samla ki ba je jongi ki padang syupendap ya ka jingkentiu kurim ka badon buram nang kini ki kendiat sngi ka shipau tarik ha ka balang ka jongublei mekalai pada sam te po mau plan ti ka sngi la khot lang sa sisin pat yangi ka bangin yo ban ya don rengkat bat pi ningkong ngashim ni kalat ban ai kublai kerpang na kabenta jong pi ba bamut bat ikong dabet janai ublei jong jing suk unjo ban nang kerku ye pi nang ni syakmat bat ngai kublai ru juga po na kabenta ki kemi ki kpa jong kini ki arngut khamtam ye kemi kpa jong I ba bamut ki men ki para ki jong pi kum juru yai mei jong ikong dabet bat kum juru ya ki bahayeng ki basem ki mama ki meina ki misan ki bayadon lang ringkat bat ngi ha ki de kapor sa sisin pat ban ai ngo yau play ai ku play kerpang yai pastor bayalam ni ki jeseng ai ku play ru ki para syakri ki jong utrai pastor WD shooting ibadang ya don ringkat bat ngi ki de kapor ya ki syakri ki jong utrai ya ki para bangya jong ka balang hang ni hamauring keneng bat kum juru ya ki to khot jong ki executive committee ki baper ki tanat rekam jong ka district ka circle ki don lang ha ki kapor ngasngo ban ai kublei na ka benta jong pi ki jingkren ki jong pi la long ki jingker khu na ka benta uneu syakri jong utrai ki don sibun ki ban ya kren syapang iba bamut ten rei kapor kam sya bangi kren bun ki ngi dap lais nem pura ya kabang iwan in charge ya ka district Karim Pedeng nadu kabang ngilaya syam ngilaya kentu bat uneu syakri jong utrai iba bamut ha ka jing ya syam ka jonga kum syakri barit ha ka jadai bat I watla day unong tre full time ha ka kam ka jong ublei ten rei ha ka jing yakit ya ka kam ka jong ublei iba bamut idai way iba bahai ka kam ka jong ublei bat ida kwa hiru ban pen klan ya ka kam ka jong ublei bat ka jing don ka jong ha ka ne ka district bat ka jing rung ka jong kum way na kinong yakit ya ka kam ka jong ublei hakikam ka bang yakren haki committee watla day unong trei uba purai ka kam ka jong ublei ten rei ki ka ba iwan ra kren ipasyat jingmut nyi kinong tre ru ngi sngohon ban shim kum kirai ban pentre kam hapo ka district kublai shibun babamut ublai nang yo ban nang kerku ya pi nang ne syakmat ngasngor ban ai kublai kerpang yai ba kumukpa yai kong bal kum ka kemi ya pi ki para bakin men jong iba bamut piyo kumuneu kun ukun uba prang sngi ukun
uba pen sngop hai ya pi ka kami baduk pa uhin men upara jong pi yo kat uhin men uba pen i kat kane kanuksa wat langi dang wan shibet ten reng sngongu habang yo sngew bakene ka yeng kalalong ka way na ki yeng ka balong ka example ka bapaha baki baro kat kini ki baladep syakmat ki pendon buram yau play to play unang kerku ya ki badangsa kong dabet pimdei ibadon bok pidei ibala kerku piyo ya iba abamut mo ki kasih ngi ong don bok ten rei ki banget ka bible ke ong pilong bala kerku piyo iba abamut nyar ke ki singi ki bamanta pi yaka jing la sop rupa 30% namar ulok jong pi ulaj yaka bam kadi ulaj na kino ke jinglong jaga perpe kata ka wei ke along lupa ka beneng haka yeng ka sem ka jong pi kum ka distrik habangi perkhat ka wei ka liang ngila sngaudu bai ba bamot ila lek no shamau plang nang no ngin yok biang kumai Tedei na kadang-kadang hadu mentang ina ong bangidang bat ya i bai nang yakit hapo ka distrik ka jongi. Te kong dabet sapen wat lem. Mde ki lok ki para lok ki jong pi. Syakato ka dong ka tan jong pi. Pen yok lem kum i ba bamut ban wan syani syangi. Hakano kano kayi. Long ying ka patmai ka bang ot ni ke. Dua kin putra ci sege ka cinta pu ka jongai. Kani kin putra ka long katak ci ka kamen pen kentang ha ka tin ba ka cing duai. Kin long ki babet kin putra ban rum shi khat met ka jongai. Bangin la trai ci su ban yo bor kin putra ban yat ban yem ban trai ban kita. Tham tamai ban syakri ban punan burong ni ka kerten ka jongai. Nala IT ngala pen kentang no ha ka tin ban gor ka jongai. Ha ka kerten ka jong ci su ban nasren na duai. Amen. Tongin ai jing thap ti to si sen. Sumar ban wanda